Sa shisien pat ngi pdiang sumar ïa phi sha kane ka Bible study kaba kum ka balang ngi ju pynlong ha kane ka sngi Thohdieng janmiet. Nyngkong ngam lah ban ainguh ïa U Blei uba la ai bor ïa nga nyngkong ba u ai nga ka met ka phad kaba koit kaba khiah ba nga lah ban ïadon ryngkat bad phi lyngba kane ka Bible study. Ngam lah ban ainguh ïa ka balang sa shisien kaba la ai nga kane ka bynta ba ngan shim ïa kane ka Bible study kane ka janmiet. Bad nga ngeit kan long ka por kaba kordor ïa ngi iwei pa iwei kane ka janmiet. Te shuwa ba ngin ïaid shaphrang ïa kane ka Bible study kane ka janmiet, to ngin leit ngam ïa rwai to ka jingrwai na ka kot jingrwai jong ngi. Jingrwai kaba 443, 432. 443, 442. To ar tylli ki dkhot jong kane ka jingrwai. Ngin leit lang ban ainguh ïa U Blei lyngba kane ka jingrwai. To ïalam ïa ngi ko Kynrad katba ngi dang ïaid shaphrang. Ha ki lynti eh bad kyllaiñ kiba ngi ïakynduh lang. Ki ïaleh ka doh bad mynsiem mynta i la shibit shun. Ki jingpynshoi jong ka pyrthei ki pyndap ka jingbymhun. Kumno ïaid ki um ba jylliew, hikai Trai te ngan sngewkhlaiñ. Ha ki jingartatien jong ki ngan ym shim ka jinglehraiñ. Ai ngan khum miet sha ki lum bah kiba don sha shiliang wah. Ai ngan bat ka kti ka jong me ha ki um ko Trai babha. Ai ngan khum miet sha ki lum bah. Ai ngan khum miet sha ki lum bah kiba don sha shiliang wah. Ai ngan bat ka kti ka jong me ha ki um ko Trai babha. Sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka Bible study ha kane ka janmiet jong kane ka sngi. Bad ka bynta kaba ngi kwah ban ïa peit kane ka janmiet ka long na kato ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ngam pat pynshim nongrim ka ktien ka jong U Blei, hynrei ka Bible study ka ha kane ka janmiet ka kren kaba nga kwah ban ïa pyrkhat lang phi kane ka janmiet ka long kumno ba ngin ïoh, lane kumno ba ngin lah ban im ka jingim Khristan kaba jop. Kumno ba ngin lah ban ïoh ne kumno ngin lah ban im ka jingim Khristan kaba jop. Phi, ka dei ka jingshisha ba U Blei jong nga bad U Blei jong phi u long U Blei uba khraw, u dei u nongjop uba khraw. U la jop ïa ka jingïap, u la jop ïa u Soitan bad ka pop. Bad ngi tip skhem ba u dei u nongjop uba khraw haduh katta katta. Bad nga ngeit skhem ka dei ka jingangnud ka jong U Blei pat ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei kiba la thaw kyrpang ïa ngi, uba la pynkup bor kyrpang, uba la leh kyrpang ïa ka jingim jong ngi, ba ngi ruh ngin long ki nongjop kumba U Blei jong ngi u long, kumba U Kpa jong ngi uba ha bneng u long. Kata ka dei ka jingkhmih lynti ka jong U Blei. Bad na kata ka daw kane ka janmiet ngi kwah ban ïa peit khyndiat. Ka long kum ka jing, ngam tip katno ngan lah. Hynrei nga ngeit skhem kan long ka jingpynlih, ka long i jingpynlih ba khyndiat ba ngi lah ban kham sngewthuh bad lehse ngi lah ban kham pynroi ha la ka jong ka bor kaba U Blei ai bor ïa phi, khnang ba phi lah ban kynjoh ïa kane ka thong jong ka jingkhmih lynti ka jong U Blei ïa ngi ban long ki khun ki jong U Blei lane ki Khristan kiba mad ïa ka jingjop, ïa ka jingim. Ma ngi donkam ïa kane ka sngi. Ngi ki bor jong u Soitan, ngi ki bor jong ka jingdum kiba ban beiñ, kiba ïaleh, kiba lynshop, kiba bun ban pynkyllon, ban ai ka jingshah rim ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei. Ka donkam ïa ngi ban tip, ka Ka donkam ïa ngi ban sngewthuh. Ka dei kaba ngi ban sngewthikna ba U Blei u la thaw ïa ngi ban long ki nongjop. Bad ka donkam ïa ngi ban tip kumno ba ngin ïoh ïa ka jingim Khristan kaba jop. Phi, ha ka jinglong briew jong ngi kein ngi shem ba ngi shait sngewtynnat ban ïakren. Ngi shait sngewtynnat ban ïathuh khana. Ngi shait sngewtynnat ban peit bad ban ai ka jingïaroh. La ka long ïa u briew shimet, ne la ka long ïa kano kano ka kynhun, ka team ne ka group, kaba mad ïa ki jingjop ha ki, kaba mad ïa ki jingjop. Bad ym tang ba ngi shait sngewtynnat ban, ym tang kata, ym tang ba ngi shait ïathuh khana lane ngi shait ïakren ïa ki. Nga ju shem bun sien ba ngi shait sngewtynnat ruh ban pyrthuh bud. Ki samla nga shait shem ba ki shait phong ïa ki sopti, ki phong ki tupia, ki khap ïa ki shñiuh jong ki, ka riam jong ki, ka rukom kren jong ki, na dong shong ki pyrshang ban pyrthuh bud ïa ka riam, ka beit, ka rukom leh bad kumta ter, ïa kito ki riewkhraw, ki stars lah ban ong mo. Ki sport stars lane ki star, kiba mad ïa ka jingjop, kiba khraw, ngi shait sngewtynnat ban pyrthuh bud ïa ki. Ngi sngewtynnat ban pyrthuh bud ïa ki nongjop kiba khraw. Kata ka dei ka jinglong briew jong ngi. Bad nga shem na kine ki sngi kein nga shait shem ba ngi shait ïohsngew ba kum kine ki riewkhraw lane kine ki nongjop ne ki briew kiba pawnam, ki don da ki lak bad ki lak ngut ki nongbud jong u. Facebook, Twitter bad kumta ter ter. Ki don da ki lak bad ki phew lak ki nongbud ki jong ki. Namar balei? Ki sngewtynnat, ki ïeit. Ki pyrthuh ïa ka jinglah jong ki, ïa ka jinglong jong ki. Bad kumta ter ter. Ka daw baroh ka long, balei ngi long kumta ïa kine ki nongjop? Balei ngi long kumta ïa kine ki riewkhraw? Ka daw baroh ka long ba ka jinglah jong ki ban leh, lane ka jinglah jong ki ban kynjoh ïa kiei kiei kiba ma ngi, lane kiba bun, lane kiwei pat kim lah ban leh lane ban kynjoh ha ka jingim jong ki. Ki lah ban leh ïa kiei kiei kiba kham phylla. Leh ïa kiei kiei kita kiba ym ju don ba leh. Kynjoh ïa kiei kiba khraw ha ka jingim jong ki. Dei na kata ka daw ngi shait sngewtynnat ban ïaroh, lane ban ïakren, lane ban ïathuh khana, lane ban pynpeit, lane ban pyrthuh bud ïa ka jingim na dong shong jong kine ki riewkhraw. Nangta, bad haba ngi ïa peit ïa ka jinglah jong kine ki nongjop lane kine ki riewkhraw, phi la ju kylli pat ne em? Ngi peit ïa ka jinglah jong ki, ngi peit ïa ka jingjop jong ki, ngi peit ïa ka jingkhraw jong ki, ngi peit ïa ki na dong shi dong. Bad haba ngi peit ïa ki, ïa ka jinglah jong ki, hato ngi la ju kylli pat ne em? Hato ngi la ju kylli pat ne em lade, kaei ka daw kaba pynlong ïa ki ban kynjoh lane ban lah ban leh ïa kine kiei kiei kiba kham phylla ne kiba khraw ha ka jingim jong ki? Kaei kaba pynlah ïa ki? Ka don ka daw. Kam dei ba la thaw kyrpang ïa ki ba kin long kumto khlem kano kano. Ka don kaei re kaei kaba rieh kaba ma nga bad ma ngi ngim tip. Ngi shu ïohi tang haba ki la don ha katei ka jaka kaba halor tam eh. Ne don kaei kaei kaba ngi donkam ban kylli, balei? Kaei ka daw kaba pynlong ki ban kynjoh sha kine kiei kiba khraw ha ka jingim jong ki? Ka daw kaba nyngkong hi ngim lah ban len, ka dei ka sap ka phong kaba U Blei u la buh, u la ai ha ka jingim jong ki. Ka sap ka phong kaba U Blei u ai, ym don mano lah ban ai. Nga ngeit dei tang U Blei uba lah ban ai ki sap ki phong ha ka jingim jong ngi. Kata ka dei kaba ka tynrai jong kiei kiei baroh. Bad kaba ar nga ngeit, ka dei ka jingpyndonkam hok jong ki ïa ka jingai lane ka jingbuh kaba U Blei u la buh, u la ai ka jingim, ka dei ka jingpyndonkam hok ïa ki. Ngi kynmaw ka gospel jong u Mathaios mo, ka lynnong ba 25, ka dkhot kaba 15 ter ter, ka kren ïa kito ki talent kaba U Blei u ai kito ki lai ngut ki jong u briew. Ka shong pat ïa kito ki lai ngut kumno ki pyndonkam ïa kito ki sap ki talent kaba U Blei u ai ki ban pynroi ïa ki. Ïa uba pyndonkam hok, uba trei shitom, kan nang roi. Hynrei uto uba shu buh, uba jaituh, uba jaipdeh, u bym leh ei, kan neh kumjuh, kam roi. Hooid, haba ïakren ïa ki sap ki phong, ngi donkam ruh ïa ka lad lane ngi donkam ruh ïa ka jingplie lynti ban pynpaw ïa ki sap ki phong baroh kiba ngi don ha ka jingim jong ngi. Bad kan long kaba kham itynnad shuh lada ngi lah ban kham trei shitom, pynjanai, kham bha, pynkham itynnad ïa kata, ïa kaba U Blei u la ai ka jingim jong ngi. Lada ngi lah ban pyndonkam hok da ka jingtrei shitom ka jong ngi. Phi, ïa ki sngi kiba mynta kein nga shu i ba ka lynti ka plie ha kiba bun ki bynta ban pynpaw ïa ki sap ki phong ki jong ngi. Ka long kaba eh lehse ki juk 20, 25, 30 snem mynshuwa ban leh kumta. Hynrei mynta ka lynti ka plie ki bynta kiba bun ban pynpaw ïa la ki jong ki sap ki phong ki jong ngi. Nga shu i lem ha ki YouTube bad kumta ter ter ïa ki sap ki phong kiba bun kiba ki khynnah jong ngi ki sdang ban pynpaw kine ki sngi. Ngin peit ïa ka liang jong ka football, mo. Namar ka jingplie lynti, namar jong kane ka juk kaba mynta, bun ki khynnah jong ngi ki sdang ban paw. Ki sdang ban paw ha ki bynta kiba bun ha ka jinglah jong ki. Wat la ki lad ki plie, ka shong pat ha ngi. Kumno ngi pyndonkam hok ïa kita ki lad, ki kabu kiba kane ka juk ka don ban ai ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Ngi donkam ïa ka jingtrei shitom. U Blei u ai ïa ka sap, u buh ïa ka sap ha nga bad phi. Ka shong pat ha ka jingpyndonkam hok jong ngi ïa ka jingai kaba U Blei u ai. Lada nga nga don ka sap, ngam pyndonkam hok ïa ka, nga ïalehkai, nga pynsyrwa kai ïa ka, kan ym long ka jingmyntoi, kan ym pynpaw ïa nga, kan ym pynkyntiew ïa nga, kan ym pynlong nga u nongjop. Hynrei lada nga pyndonkam hok ïa ka, nga trei shitom ha kata ka jingai ka jong U Blei, kata ka sap kaba U Blei u ai ryngkat bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan nang roi ha ka jingim jong nga. Nga shet nga ha kito ki por ba nga dang don dai sha ki thaiñ Mawkyrwat shathie, da la poi janmiet kumto, da teng teng ba nga leit sha Mawkyrwat nga leit tur kumto, ngi sah janmiet, da la poi janmiet nga shu ton ban ïaid kai kito ki lum ki wah ba jngai ha kito ki thaiñ. Ki thaiñ Sakwang, ki thaiñ Mawkyrwat. Bad kaei kaba nga shem ka long ba naduh ka por ar shiteng 3 baje, kine ki samla kynthei bad shynrang, ha la ki riam, ki riam mareh jong ki, ki juti kiba biang ki phong, ki mareh ïa kato ka jaka. Lehse ka stretch ka lah ban long 10, 12, 13 kilometer. Ki mareh shatei, ki wan phai pat. Kane ka jingtrei shitom ba ngi sa shem ba na kine ki thaiñ mo, ki thaiñ Mawkyrwat, ki thaiñ Sakwang kito, ki sa mih kine ki nongïamareh sport kiba paw bha ha ka state jong ngi, kumba jong Bah Benningstar, uto uwei u rangbah mo uba dang mynshem sem ngi ha ka YouTube, u leit ban mareh sha Portugal ne shano kumto. U dei tang u nongbylla, ynda la wan bylla ba ka jingtrei shitom jong u, u practice ha kane ka jingmareh, u trei shitom ha ka jingmareh jong u bad u paw. Ka shong ha ka jingtrei shitom ka jong ngi pat. Kine ki briew, kine ki riewkhraw lane ki nongjop, balei ki lah ban poi ha kata ka kyrdan kaba khraw, kaba pynlong ïa ngi ban ïathuhkhana, ban peit, ban ïaroh, ban pyrthuh bud ïa ka riam ka beit, ka jingleh, ka jinglong jong ki baroh? Ka dei namar kane ka sap nyngkong kaba U Blei u ai. Namar ka jingpyndonkam jong ngi ka sap, kaba ar ka jingpyndonkam jong ngi ba hok ïa ka sap kaba U Blei u ai. Ka jingtrei shitom jong ki, ka jingpyndonkam hok, ba ïakren ïa ka jingpyndonkam hok ïa ka sap kaba U Blei u ai, ka thew ïa ka jingtrei shitom ha ka jingim jong ki. Ban pynbha, ban pynjanai, ban pynroi shuh shuh ïa kata ka jingai kaba U Blei u ai ki. Kata ka dei kaba ka donkam, ka don ka jingtrei shitom. Kam shu jia la ka jia kumto. Kam shu jia la ka jia kumto. To, lada ngi ïa phai pat sha ka jinglong jingim Khristan jong nga bad jong phi, lada ngi ïa phai pat sha ka ktien ka jong U Blei, ha ka ktien ka jong U Blei ruh ngi shem ïa shibun ki riewkhraw bad ki nongjop. Ngi shem ïa shibun ki riewkhraw bad ki nongjop. To, pat haba nga pule bha kine ki riewkhraw jong ka ktien ka jong U Blei, nga pyrshang ban pule ki, Bun na ki, jan baroh hi na ki ki long ki riew paidbah kumba long ma nga bad ma phi. Kim dei kaba U Blei u la thaw kyrpang ïa ki, ki long ki riew paidbah kumba ma nga bad ma phi ngi long. Kim long kiba la thaw kyrpang. Hynrei haba ngin pule ka ktien ka jong U Blei, ka jingim jong ki, ngi shem pat ba ki lah ban leh bad ban pyndep ïa kiei kiei kiba khraw lyngba ka jingim jong ki. Ki lah ban pyndep kiei kiba khraw lyngba ka jingim jong ki. Bad ruh ki wanrah ïa ka burom ka jong U Blei. Ki wanrah ïa ka burom ïa U Blei lyngba ka jingim ka jong ki. Phi, mynne kito ki riew khraw ba ngi peit, kito ki wanrah ïa ka burom ïa lade. Ki kamai ïa lade, ki myntoi ïa lade. Hynrei ngi peit kine ki riew khraw jong ka ktien ka jong U Blei, hooid ka don ka jingmyntoi ki, hynrei kaba bun ki ai ka burom ïa U Blei. Ki ai ka burom, ki pyndon burom ïa U Blei lyngba ka jingleh, ka jingpyndep kaba ki lah ban pyndep lyngba ka jingim ka jong ki. Ka jingkylli ka long, kaei kaba pynlah ïa ki ba lah ban leh ïa kine kiei kiei baroh? Kaei kaba pynlah ïa ki ban leh ïa kine kiei kiei baroh? Kito ki riew khraw, sports person nga lah ban ong mo. Ka dei ka sap ba U Blei u ai, ka dei ka jingtrei shitom jong ki, ka jingpyndonkam hok ïa ka sap kaba U Blei. Miet la bad sngi. Teng teng hap ban ïam, teng teng hap ban sacrifice bun kiei kiei, ban lah ban ïoh ban kynjoh ïa kata ka thong jong ka jingjop, jong ka jinglong riew khraw. Ka ktien ka jong U Blei, ba peit ki riew khraw jong ka ktien ka jong U Blei ruh. Kaei kaba pynlah ïa ki ban kynjoh ne ban lah ban leh ïa kiei kiei baroh? Ka don ka daw. Kawei kaba nga shem ha ka jingim, kaba nga shem ba nga pule kine ki khraw ka long. Kawei kaba nga shem ba nga shem ban pule bha ïa ki ka long, nga i ba ki don ka jingsngewthuh kaba thikna ïa la u jong U Blei, uba kumno u long. Uba kumno une U Blei jong ki u long. Ki don ruh ka jingsngewthuh kaba ar. Kiei ki long ha khmat jong U Blei. U Blei u ïohi kumno ïa ki. Bad kaba lai, ki don ka jingsngewthuh ïa ka jingthmu kaba U Blei u don ha ka jingim jong ki. Ki tip, ki sngewthuh bha ba ki thikna U Blei jong ki u long uba kumno. Ki sngewthuh ruh ïa lade ki long kiei ha khmat jong U Blei. Bad ki sngewthuh ruh ïa ka jingthmu kaba U Blei u don lyngba ka jingim jong ki. Ngin ïa peit khyndiat. Peit ïa ka jingim jong u David. Peit ïa ka jingim jong u David. Peit ki kitab Samuel kaba nyngkong, ka dkhot kaba 17, ka dkhot kaba 45. Ka jingsngewthuh jong u David ïa la u jong u kpa jong u, U Blei jong u ba ha bneng. Peit kito kitab u jong u, iwei Samuel 17, 45, sngap u ong ïa kine ki kyntien shuwa ba un ïaleh pyrshah ïa u Goliath. U ong kumne ki kyntien, sngap. Ngan pule da ka kot bah phareng, ba sngew ei. You come against me with sword and spear and javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty, the God of the armies of Israel, whom you have defiled. Me wan pyrshah ïa nga da kito ki tiar ki jong me. U ong kumno, but I come against you in the name of the Lord Almighty. U Trai uba don bor, uba khraw bor. U tip ïa ka jinglong. U sngewthuh, u tip thikna U Blei jong u u long uba kumno. U long uba don bor. Bad nga wan ban ïaleh ïa me Goliath ym na kano kano, ngam wan na ka kyrteng jong ka jaitbynriew Israel, ngam wan na ka kyrteng jong u syiem Saul, ngam wan na kano kano ka daw, nga wan ha ka kyrteng, nga wan ha ka kyrteng jong U Trai uba don bor. Sngap. Kata ka dei ka jingsngewthuh, ka jingithuh, ka jingshemphang ka jong u David ïa la u jong U Blei. Bad u leh ïa u thma, ym da kano kano ka jingkhlaiñ jong ki atiar kiba u rah. Ïa ha ka kyrteng jong U Trai uba don bor jong u. Kata ka jingsngewthuh, ka jingsngewthuh. Hapdeng kum kata ka thma, ka saw ka sian kaba kat kata. U kynmaw ba U Blei jong u long uba don bor. Ngan leit ban leh ïa u ha ka bor ka jong U Blei jong nga. Sngap. Nangta shu peit sa kawei ka example ka nuksa. U Joseph. Kato ka kitab Genesis. Ka lynnong ba 45, ka dkhot ba 78, ka ktien U Blei ka ong kane, sngap. U ong kumno, 7 bad 8, kitab Genesis ka lynnong ba 45, u ong ïa kine ki kyntien. Bad U Blei u la ïalam ïa nga keiñ ha shuwa jong phi ïa kaban pynsah ïa kiba na phi ha ka khyndew, bad ïa kaban pynim ïa phi da ka jingpyllait im kaba khraw. Kaba dkhot ba 8. Mynta te ym shym long ma phi kiba la phah ïa nga shane, hynrei U Blei hi keiñ. U Joseph u sngewthuh bha ïa ka jingthmu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong u. Kawei pa kawei kaba jia ha ka jingim jong u, u Joseph u tip ïa ka jingthmu. U tip U Blei u don ka jingthmu, kam dei kaba shu jia kumto. Um kynnoh ïa ki hin ki men, um kynnoh ïano ïano, u ong U Blei u phah ïa nga shane. U la phah ïa nga shuwa ba phin ïoh ïa ka jingpynim. Sngap. Ki sngewthuh ïa ka plan ka jong U Blei ha ka jingim jong ki, ïa ka jingthmu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ki. Peit ïa ki lai ngut ki samla Hebru, Shadrach, Meshach bad Abednego. Ka kitab Daniel kaba 3 ka dkhot kaba 17, ki ong kumno ïa ki kyntien, sngap. Kitab Daniel kaba 3 ka dkhot kaba 17. Lada ka long kumta, U Blei jong ngi ïa uba ngi shakri u lah ban pyllait ïa ngi na ka lawar ding ba la thang rhem, bad un pyllait ïa ngi ruh na ka kti jong me ko u syiem. Sngap, ki ïeng ha khmat jong u syiem Nebukhadnessar, u syiem uba khraw tam eh jong ka pateng bynriew kata ka por. U syiem Nebukhadnessar jong ka hima Babilon. Ki dei tang ki khynnah samla. Hynrei namar ka jingsngewthuh uei une U Blei jong ki u long, uba kumno une U Blei. Ki nud ban kren ïa ki kyntien wat ha khmat jong u syiem uba khraw. Hapdeng kita ki shipai, ki hima kiba khraw ba trei jong ka syiem Babilon. Ki nud ban kren ïa ki kyntien, tang lai ngut ki don, ki ong kumno, lada ka long kumta U Blei jong ngi u lah ban, uba ngi shakri u lah ban pyllait ïa ngi na ka kti ka jong me. Pyllait ïa ngi na ka lawar ding ba la thang rhem, bad un pyllait ruh ïa ngi na ka kti ka jong me. Sngap. Lada kam dei ka jingsngewthuh kaba thikna ïa la u jong U Blei, ka jingtip kaba thikna ïa ka jinglong U Blei jong ki u long uba kumno, kin ym nud ban kren ïa kine ki kyntien. Lehse ngi kim don kyntien ban kren na kaba kum kata ka khyllipmat jong ka jingshyrkhei kaba kat kata. Hynrei namar ka long shai, ka long clear haduh katta katta ka jingsngewthuh jong ki ïa U Blei jong ki, ki nud ban kren ïa kine ki kyntien. Ka jingsngewthuh. Kine ki long ki nuksa khyndiat. Ma nga sngewtynnat ïa ka jingkren jong i tymmen basan H Thongni, ha ka miet balang. I ong ba U Blei um hun ïa ngi tang katne ba ngin tip ïa u, lane ba ngin shemphang ïa u, lane ngin mad ïa u, lane um pat hun ïa ka jingim Khristan jong ngi kaba tang katne. U dawa ïa ngi kham shuh shuh, kham bun. Nga sngewtynnat ba ïa ki kyntien. Namar ban tip ïa U Blei, ban sngewthuh bha ïa U Blei, ban im ka jingim kaba beit bad U Blei, kam pat biang ïa ngi katne. Kat ka jingkhraw ka jong U Blei. Mynta lada nga don 30 ne 40, 50 snem, nga pule, nga wad bniah ïa u, ngam tharai ngi la tip lut ïa U Blei. Lada tang 30 bad 40 snem jong ka jingwad bniah jong U Blei, ngi la tip ïa U Blei, U Blei um da dei uba khraw katta katta. Ne U Blei jong ngi u long uba khraw katta katta. Ba ym don ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kaba lah ban mutdur ïa ka jingkhraw, ba lah ban ïohi lut ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. Ma lada U Blei u shah ïa nga ba ngan im 1 million snem ruh, ngan ym sngewthuh lut, ngan ym ïohi lut, ngan ym shemphang lut ïa ka jingkhraw ka jong U Blei jong nga bad jong phi. Nga sngewtynnat bha ïa ki kyntien ba i tymmen basan i kren. Bad nga ong ïa phi kane ka janmiet ba kum ki khun ki jong U Blei, lada ngi kwah ban long kumba u David u long, u Joseph u long, Shadrach, Meshach bad Abednego, ha ka jingïadei, ha ka jingtip, ka jingsngewthuh, ka jingshemphang, bad ruh ban shemphang ka jingthmu ka jong U Blei ka jingim, ngi donkam ban wad, ban tih kham bniah, donkam ban kham ngam jylliew. Ka jingtip bad ka jingsngewthuh ïa U Blei ka dei ban long kaba kham kyrpang shuh shuh, kham jylliew. Ka donkam ruh ïa ka jingwad bniah kaba kham kyrpang. Uei une U Blei jong ngi? Wat sngewhun tang ba ngi la shu long Khristan, ïa tip mano ma la em. Ka dawa ïa ngi ba ngin kham ngam jylliew, ngin kham wad kham bniah ïa ka jinglong jong une U Blei jong nga bad jong phi, ban sngewthuh ïa ka jingthmu ka jong u, ka jingim jong nga bad jong phi, bad kumta ter ter. Bad ruh ka donkam ïa ngi ïa ka jingthrang bad ka jingsliang kaba kham kyrpang ban leh kumta. Ngi thrang ngi sliang ne em? Oh, ngi thrang ngi sliang ban ïa long Sachin Tendulkar. Ba ïa long football player, kumba long ki football player mo, kiba paw mynta kane ka football European, kane ka football ba ngi ïa peit mynta. Ngi thrang ngi siang ne em ban tip kham bniah. Ki don ki khynnah rit, nga shait lap, ki don ki khynnah kiba rit, nga shem ki ha ïing, nga shem ki paralok. Oh, ki tip lut. Uta u player ka thied kata ka team, katno lak u ïaleh kumno, katno shisien shisngi u ïoh ka ïing kaba kumno, u sah ka kali kaba kumno, u ñiah ki riam ki beit kaba kumno. Ki tip lut ba ki wad bniah. Ki tip. Kumba ong mynne, mynta ka por kam don ka jingeh ban wad bniah ha ka juk ba mynta. Hynrei ha kaba ïadei bad U Blei, ha kaba ïadei ka jingwad bniah ka jinglong ka jong U Blei, ha kaba ïadei bad ka jingwad bniah ïa kiei kiei kiba kynja, kaba jingïadei jong ngi kaba kynja mynsiem, nga lah ban ong, ngim dei khuslai eh ban leh kumta. Ngim dei khuslai eh. Hynrei nga shait shem ha kine ki sngi ka long ba bun na ngi ki khun ki Khristan kein, haba ïakren bad kine ki riewkhraw jong ka ktien ka Blei, ki nongjop, ki riewkhraw jong ka ktien ka jong U Blei, ngim ju ïakren, ngim ju ïathuh khana. Namar bun sien ngim da ïit bniah bha ïa ki, ngim da pule bha ïa ka ktien, ngim da tip bha shaphang jong ki. Ngim ju ïakren, ngim ju ïathuh khana ïa kine ki riewkhraw na ka ktien ka jong U Blei. Ne kiwei pat ki riewkhraw ka pyrthei, oh, ngi tip lut naduh A to Z, ngi tip lut. Ngim pyrthuh bud ban wad bniah ïa ka rukom im jong ki, ïa kine ki riewkhraw bad ki nongjop jong ka ktien ka jong U Blei, kaban kylla long ka jingmyntoi, kaban kylla long ka jinghikai, kaban ïarap ïa ngi ba ngi ruh ngin kylla long ki riewkhraw bad ki nongjop ha ka jingim Khristan jong nga bad jong ngi. Ngim lah ban copy na ka jingim jong uno u sports person uba khraw na jong ka pyrthei, kaban ïarap ïa ka jingim Khristan jong ngi, em, kan ym ïarap. Ka donkam ïa ngi ban tip, ban wad bniah, ban tih jylliew ïa ki riewkhraw, ki nongjop jong ka ktien ka jong U Blei, kaban ïarap ïa ka jingim Khristan jong ngi ban long ki nongjop. Ngin lah ban ong ba ngin ïoh ïa ka jingim Khristan kaba jop. Ka donkam ïa ngi ba ngin tih jylliew ïa kane ka bynta. Kynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei la thoh bad la buh ba ngi kum ki khun Khristan, ngi kum ki khun ka jong U Blei, ngin ïoh ban tip, ngin ïoh ban shemphang, bad ngin ïoh ban pyrthuh bud na ka, khnang ba kan wanrah ka jingmyntoi ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Khnang ba, kumba kane ka subject mynta, ka jingim Khristan kaba jop, khnang ba ngin ïoh long ki khun Khristan kiba jop, kumba U Blei u kwah ïa nga bad phi ban long ki nongjop. Te kane ka janmiet to ngin ïa peit ïa ka jingim jong ki Khristan kiba jop. Ngin pyrshang ban ïa pule ïa ka jinglong jingim jong ki Khristan kiba jop. Phi, lada ngin ïa wad bniah ïa ka jingim Khristan kaba jop, ngin hap ban peit ïa ka tynrai jong ka. Lada ngin wad bniah ïa ka jingim Khristan kaba jop, ngin hap ban peit nyngkong ïa ka tynrai jong ka, nangno ka sdang. Kumno ka sdang nyngkong, nangta kumno ka duh noh. Ka jingsdang ka don, ka neh shipor, ka duh noh ïa ka tynrai jong ka jinglong nongjop. Kaba kane ka kham jrong. Nangta kumno ngin ïoh pat ïa ka, hooid ngi la duh, ka la don, ngi la duh, hynrei U Blei u thaw ka lad ba ngin ïoh pat ïa ka. To, ka point kaba nyngkong nga kwah ban buh ka long, nangno ka sdang. Ka point ba nyngkong ka long, nangno ka sdang. Nangno ka sdang. Ka jinglong riewkhraw bad ka jinglong nongjop jong u Khristan. Ngin ong beit ka jingim Khristan, ngin ym peit ha ka jingshisha ka niam Khristan ka wan ha ka por jong ka New Testament. Ngin peit beit naduh kaba sdang, ngin ong beit ki Khristan, ngin ym, balei kata ka dei ka tynrai jong ngi mo. Phi, ka ban long ka jinglong nongjop ne ka jinglong riewkhraw jong ngi kum ki khun ka jong U Blei, ka sdang naduh ka khyllipmat ba U Blei u thaw ïa u briew. Naduh kata ka khyllipmat ngi long ki nongjop, ngi long ki riewkhraw. Bad haba ngin pule ka ktien jong U Blei, ka kitab Genesis 1:26, hangne ngi tip, bad ngi pule bha ïa ka, hangne ngin ïoh ban tip ïa ka dohnud ka jong U Blei, ïa ka jingpyrkhat, ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong U Blei, haba u thmu ban thaw ïa u briew. Te pule ka kitab Genesis 1:26, phin ïoh ban sngewthuh, ban tip ïa ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat ka jong U Blei ba u thaw ïa u briew. Sngap ngin ïa pule ka kitab Genesis, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 20, u ong kumne: To ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur jong ngi hi, kaba kum ka jingïasyriem dur jong ngi hi, bad kin synshar halor ki dohkha, sngap, bad kin synshar halor ka dohkha ka duriaw, bad halor ki sim ka bneng, bad halor ki kynja mrad, bad halor ki pyrthei baroh, bad halor ki kiei ki kynja ba par baroh, bad kiba par hapoh ka khyndew. Sngap. Ngin synshar ki sim ka bneng, ki dohkha ka duriaw, ki sim ka bneng, ki kynja mrad, bad halor ka pyrthei baroh. Sngap. Te ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat ka jong U Blei, ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat U Blei ïa u briew haba u thaw ïa u ka long u nongsynshar. Sngap. U nongsynshar. U khraw. Ngi long ki riewkhraw. Ngi long ki nongjop. Kata ka dei ka dohnud jong U Blei ïa u briew haba u thaw ïa u briew. Bad U Blei u angnud bad u ïohi ïa u briew ba u long u nongsynshar, ym u mraw. Naduh kaba sdang U Blei u khlem thaw ïa u briew ban long u mraw. U Blei u ïakren, U Blei u Kpa, U Blei u Khun bad U Blei u Mynsiem, u ong, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur jong ngi hi, kaba kum ka jingïasyriem dur jong ngi hi, bad kin synshar halor kita ter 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 ter, bad halor ka pyrthei baroh. Sngap. Kata ka dei ka jingkhmih lynti ka jong U Blei, kata ka dei ka jingphohsniew ka jong U Blei, kata ka dei ka jingïohi kaba U Blei u ïohi haba u thaw ïa u briew. Nga sngewtynnat ïa katu ka kitab Salm kaba 8, ka dkhot 4 haduh 6. Sa pule katu ka kitab Salm kaba 8, mo, ka lynnong kaba 4 bad 6, ka ktien jong U Blei ka ong kine ki kyntien. Sngap, ka sngewtynnat beit ki kyntien, ngi tip ïa ka baroh, ka ong kumno: U briew u long aïu ba me kynmaw ïa u, bad u khun u briew ba me wan khmih ïa u? Naba me la pynlong ïa u tang khyndiat khampoh ban ïa U Blei, bad me la pynphong pansngiat ïa u da ka burom bad ka jingpyndon burom. Sngap. Me la pynkup ïa u bad ïoh ka jingsynshar halor ka jingleh ki kti jong me. Me la buh ïa kiei baroh hapoh ki slajat jong u. Sngap. Khampoh ban ïa U Blei, me la pynlong ïa u ban ïoh ka jingsynshar halor ki jingleh ki kti jong me. Me la buh ïa kiei baroh hapoh ki slajat jong u. Sngap. Kata ka dei ka iktiar, kata ka dei ka bor, kata ka dei ka jingthaw bad ka jingpynlong ka jong U Blei ïa u briew. Kata ka dei ka jingkhmih lynti, ka jingïohi, ka vision, ka plan ka jong U Blei ba u thaw ïa u briew. Bad ka ktien jong U Blei ngi pule ka ïathuh ba U Blei u la pynkup lane ai bor ha u briew ba u synshar halor kiei kiei baroh. Ki kynja ba im ha ka duriaw, ha suiñ bneng, ha khyndew. Kam kut tang katta, ka thaw ruh ïa ki jingthung jingtep, ki dieng ki siej, kiba pynitynnad ïa ka lum ka wah. Ym kut tang katta, ki jingpynlong ki jong U Blei baroh, ki lum, ki wah, ki them bad kumta ter ter. U Blei u thaw ïa u briew ban long u nongsynshar halor kine kiei kiei baroh kiba don sawdong jong ngi. Bad nga pyrkhat shaphang ka dohnud ka jong U Blei, nga pyrkhat shaphang ka pyrkhat pynban ka jong U Blei, kaba kum kata ka por hadien ba u la thaw ïa u briew. Lehse U Blei u dap da ka jingkmen, kaba dap ruh da ka jingkyrmen. Ka jingkmen, haba U Blei u la thaw ïa u briew, u dap da ka jingkmen, kaba don ruh kata ka jingkhmih lynti, kaba don ka jingkyrmen ba une u briew uba u la dep ban thaw, bad ruh uba u la pynkup da ka iktiar, da ka bor kaba kham kyrpang, da ka bor kaba kham phylla, un lah ban pynurlong lane ban pyndep hok ïa baroh ki jingkhmih lynti lane kita ki jingangnud ki jong U Blei kaba u don ha u briew. Bad ka dohnud jong U Blei nga lah sngew ka kmen eh kaba kum kata ka por. Shuwa ba ngan pynkut ngan ong ïa kine ki kyntien, ngin ïa bteng pat la kawei pat ka sngi, sngi Thohdieng. Bad shuwa ba pynkut ong kumne. Hynrei kine ki jingkhmih lynti baroh kaba U Blei u don lyngba u ha une u jingthaw uba kordor, uba kyrpang eh jong u, uba long u briew. ka jingkmen ka jong u. Bad kumta ter ter, kine baroh ki long noh tang shipor. Ki neh tang shipor. Kim shym la neh slem. Kim shym la neh slem. U Blei te u la ai kaba bha tam eh ïa u briew. Lehse ka jingsynshar jong u Adam bad ka Im ha ka kper Eden ka long, lehse ka la neh katto katne por. Ngam ong ba kam shym neh tang shisien, em, ka la neh katto por, katto katne por. U Blei u kmen haba u peit na bneng. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba kane ka jingkmen ka jong U Blei, kane ka jingkhmih lynti kane ka jong U Blei, ka neh tang shipor. Kam shym la neh slem. Bad ngin sa bteng pat ha kawei pat ka Bible study. To U Blei un kyrkhu ïa me ha kane ka janmiet jong kane ka sngi. Ïa bteng ban ïadon lang bad ngi lyngba kane ka Bible study. Ngin ïa pyrshang ban ïa tih katba ngi lah. Ym tang ba kan long ka jingtip ïa nga bad ïa phi, hynrei kan pynlong ïa ngi ba ngin tip, ngin sngewthuh kumba u Daniel, u Shadrach, Meshach, Abednego, u David bad kiwei kiwei ki riewkhraw, ki ri ki nongjop ha ka ktien ka jong U Blei, ki tip bad sngewthuh, ki shemphang ïa U Blei. U Blei jong ki u long uba kumno. Ngi ngi long kiei ha khmat jong U Blei, bad kiei ki jingthmu kaba U Blei u don ha ka jingim. Ngin tip bad ngin sngewthuh ïa kine khnang ba kan ïarap ïa ngi ba nangne shakhmat ngi lah ban long, ngi lah ban im, ban ïaid, ban mad ïa ka jingim jong ngi, ka jingim Khristan kaba jop. Lada ngi tip ïa kine kiei baroh kiba U Blei u long aïu, ngi dei kiei, ka jingthmu ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa me ha kane ka janmiet jong kane ka sngi. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin leit lang ha U Blei ha ka jingduwai. Ko Pa, ngi wan hajan jong me Trai ha kane ka janmiet jong kane ka sngi Trai, ngi sdang ban, u shakri jong me u pyrshang ban bet ïa ka jingtlot katba lah Trai ka ktien kaba im ka jong me. Hynrei Trai, nga buh kti ki kti Blei jong me ba men kren, men pasiaw ka dohnud jong ki khun ki jong me kat kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me. U Mynsiem Bakhuid jong me Trai un pasiaw, un kren, un ai ka jingstad, ka jingshemphang ïa halor jong ki. Bad un kyrshan bor ruh ïa kito kiba pyrshang ban wad kham bniah shuh shuh, A Blei, ïa ka jingshisha jong kane ka ktien ka jong me. Kumno ba ngin long ki nongjop ha khmat jong me? Da kaba Trai ngi tih jylliew ka ktien ka jong me lyngba kita ki nongjop, ki riewkhraw. Ba Trai, ka ktien jong me ka ïathuh, ym namar ba ka long tang ka jingïathuhkhana ïa ngi, hynrei ba ngin mlien na ki. Ngin nang ban mlien na ki, ngin nang ban pyrthuh bud ïa ka jingim jong ki, ka jinglong jong ki. Bad kumta ter ter ka ban ïarap ïa ka jingim Khristan jong nga bad jong ngi ruh kumjuh. Trai, nga buh kti ko Trai, ha kum kane ka por ïa ki paralok jong ngi ba dang peit ka jingpang jingshitom lyngba kane ka khlam. La ka long ha ka balang jong ngi, kiwei pat ki balang ha kane ka state kaba ïeit jong ngi, ngi shaniah ha ki kti Blei jong me Trai. Ngi duwai ka kti jong ka jinglong ryngkat jong me kan long ryngkat bad ki, ïa kito kiba la ïoh ko Kynrad. Kito kiba ym pat ïoh Trai, nga duwai ka jingda, ka jingker kaba phylla ka jong me ko Trai. Da ka bor Blei jong me ko Kynrad, A Blei. Ngi kwah ban mane laitluid. Ngi kwah ban leit skul laitluid. Ngi kwah ban leit trei laitluid ko Kynrad. Ngi kwah ban leh ruh da ka jinglaitluid ko Kynrad. Ngi donkam ïa ka jingïarap jong me. Ngi donkam ko Pa ïa ka jingïarap jong me. Ngim wad nangno nangno ka jingïarap. Ngi tip ba ka jingïarap kaba khraw tam eh kan wan na ka kti ka jong me, A Blei. U Kpa, U Blei, U Syiem jong ngi. Trai, nang ïa kyrkhu ïa ka balang ko Kynrad. Kyrkhu ïa ki dkhot jong ka balang Trai, ha ki jong kiba dang ïoh pat ki jingpang jingshitom ko Trai. Ngi ainguh me sngew ka jingduwai jong ki Trai, ba nga tip skhem me jubab ïa ka jingduwai jong ki ko Kynrad. Ba men pynkmen ïa ka dohnud jong ki. Ba nga tip skhem kam don kano kaba ym lah bad U Blei. Baroh ka long kaba lah bad me ko Kynrad. Ka jingkyrkhu jong me kan tuid ïa ka ïing ka sem, ki longïing longsem jong ki khun jong ka balang ko Kynrad. Ka jingsuk jong me kan synshar, A Blei. Bad ïa kaba sah Trai jong ka jingim jong ngi bad ka balang Trai, ngi ai ki kti Blei kiba kordor jong me ko Kynrad. Ka burom ka jingïaroh ngi ai sha me ko Kynrad. Bad kaba wai noh jong kane ka jingshakri, to ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, ka jingai ei kaba lyngba U Jisu Khrist, bad ka jingïasyllok kaba thiang kaba pynjot bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ka jingshakri ka lai ha uwei kan long ryngkat bad ngi kum ki dkhot jong ka balang, kan long ryngkat bad kito, bad kiwei pat ki dkhot jong kiwei pat ki balang, bad kito kiba ngeit kiba hap ha kane ka state kaba ïeit ka jong ngi, ka ri India kaba ïeit jong ngi, bad ka pyrthei hi baroh kawei kiba mane bad pynburom ka kyrteng kaba khuid jong me. Mynta haduh la katta ruh ko Pa. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin ïakynduh pat la shim taïew. U Blei un don ryngkat.